Kipat ba nong susunong kathanong ston. Kiba menta kasengi hadin ba kilalap ba kapushilum jong ka company kabashna ya kasurang na nong ston shawa kaji kadang klong mau nakawa pot kentay na kabenta banshnai ke jingking hakatehi ke jaka kila bitar lap namar bakat kum ka hukum para penmida ke sorkar lakhang persya banti mau catch up deki machine kam tam hakiwa kumta nakaliang kipad pa kiba imsngi da kababela ti mau catch up kila bitar namar katay ka company kala penkenya ka hukum jong ka sorkar kabala penbitar syu ya kipad pa kalong namar ha ba kila keli ya kinong penyat ka company kila kran kalan da kumni da kumtai da lor baki kran he kumta kila pen kamtino Shaki Pulit kanong ston but siya ka office jong district forest officer ka West Khasi Hills ha kabaki pulit but u assistant chief forest officer kilawan bantuklar ya katay kakam tu ngiyas ngap menta ya ka jinya tu jong uba moslandar marnga ubalaya don lang ha katay ka jaka yutu in charge yung kani Wang bala yu order de stang de DC hang om de u engineer du di te yo mailam to order no lada kata ka MGT kala ban ji gini binti mau di siap dan sarkar ka terikan da triple MCR Act jene kala dan terikan de pada om kita om ba tolong legal di wan no ya ketika mau ni mau salah dia kita kasih ya satu dengan mana melong ite ilang kanak ke unit ong sidang api tagi belum ong ba NT to order ke ila yu dari film me chong itu bau uti gitu ka mau la juba bola en gimen pha dari sai api ta men pha kamot ong bos nal ong na ba ki en ki khat ko ni man ti mau ya ka jadi do bos nong sare ba ti mau ya ka de ong la pe sange la pe kala biang la kawan ya pakai saya ni ya tak lampu di ni nang lam juga bersama alam je kami laman di bro nuru ka bawa dan kali yang ini bersama tu lah sange la nanti biang dia sange berapa ni kita sange ada ikut sange bi kan ni sama berapa malah ibi kan bisa sange la ong bi sange no la phone untuk PM do haya keren do ngasi keren no dong you order no uang bala yu order de DC hangong sang pun DC ha la yu order de engineer betul tu zaman ngom kata kai lam ilar re kan da ilar wo phet kan ये बस्ती लोग भी बोला ऑर्डर ये हम लोग का गंगपुरा का इतु क्या हेडमैन के जैसा हम लोग का विलेज का उन लोग बोला स्टॉप मत काम करो उधर नदी का तो इन लोग भी ऐसा इतु भी क्या इन लोग भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बोला नहीं लेता तो इन लोग हेडमैन भी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नहीं लेता ये तो डायरेक्ट फॉरेस्ट वाला लेता तो बोल फॉरेस्ट का आप मिला फॉरेस्ट को तो आपके सामने मामा हम लोग तो फोन किया कोई आ नहीं रहा है जो आया वो भी हम लोग को छोड़ के चला गया आपके सामने और हम लोग क्या बोल सकते हैं अब आप लोग जो बोलिए तो आप पत्थर चाहिए भालू चाहिए हम पहले ना पहले तो ये बात फर्स्ट में मांगता तो ना बात करना चाहिए भाई आदमी तो जरा है वो तो बात है लाइसेंस भी है क्या भी है penlong menta bangine don lang hangni kajingwan lang na police department bat nakaliang jong ka forest department ru kalong halor ka wei ka benta ka ba nakaliang jong kini ki don gini ginong tray mau ginong tray siap hadin kidoi I ba ka don ga wei ka machine ka ikot ka excavator kala kli mau nang ni na po wa ka bahap hangni ka ba ni ong ba kani kadai ka kawa ki ong pat ba ki ong kawa put kan thei mo te nakaliang na jong ki try snong ki ong kawa por jalan te kadon gani ka jing tray jong kani ka jing king jong kani ka company pasna surok te hadin ba nakaliang jong kini ki khot kila lej ban karpat ya kini ki company ki ong ba bakin sange no nakabenta ban khlong mau na kani kawa namar ba kan sakta ru ya ki pat ba
namar kumbolong menta kala don ga jingkhang ban ti mau ti siap kham tam ha ki rutwa ba kala don la ka ai te nakaliang jong kini nakaliang jong ki bor sarkar kila kentu ya kini kinong trai mau trai siap na kapor haba na ki khat yo mau bru siap namta ka jingdon kam jong ki simet ba ki dei ban kiar ban khat na ki rutwa lane ban purun kam ki machine te kini ki dekot lane kita ki ba im ya ka bela namta ban trai mau trai siap kilawan karpat ya kani ka machine bahkan sange no ban khat re nakaliang jong kini ki trai factory kila pen ya kata te kila khot lang yangi ki pranong yalam ki baterai namta ka ban yalam namta ban pej ka bah kami chung ba te nakaliang jungi ngilawan hang ni ban ngilap sisa kalong kumta ban nakaliang jungi ngila kentu ya kini ki brew jong company bakin sange no ya kani namar balai kan sakta ya katkum ka aindu kakta men kimla ban chu khlong mau na kawa ban ka jing thmu juki ban khlong yani ka yo mau ne kawa kalong bakin yo sup yo mau ban yo tre ya kani ka jingking bagi tre menta te ka ai ka bang susi kalong aba nakaliang jong uhe jong kani bapet ya kani ka surok ngila phone nakaliang jong loong yang iba ngila yo permission na ka forest ngila permission na ka district administration ula yo permission na ka peludi te nakaliang jong ngila ab ban wan ra ai ta ki permission hanrei hadu menta bandawan kini ka nakaliang jong forest bat ke polis ngilalap ba kini kimyo permission handai kalong tang ba kin sudah rabjot tang ba nakaliang ka jong ingin shooting no ya kata ka jing ong jong ki ba kin yo ba la yo permission bangin i no ba kin su penting ko tempan yang i kan ki pat ba ya kini girit kiria handai mentan dalawan nakaliang jong forest bat nakaliang polis department lalap ba nakaliang ka jong ki kemut kimpat yo kimdon ka kata ka permission te kani ka wei ka bangi sosi kalong ba hakani ka jala ka jongi bat yu i long ba kani ka jing trai ya kini ki development po ka west kasil jongi kalong baik bala da kini ki company he ki wanang trai hang ni kile kat ka bomon kinyon bet kat ka bomon kile kat bomon anrai umdon ba ong eki umdon ba khang eki anrai lada kile kini kirit kiria dale kini ki pajba ki jongi ban khat yo ban trai mong trai siap na ginon kam jongi simet kamut nakaliang jong ki bor jong ka ain kamut ki khang yengi mo ki khang bat ki maham bat ki kamru mo yangi banginum trai kumta bat kai ka bangilap na kini ki company menta langba kani company surok menta ngilalap lagi pajba menta bat lalap lagi pajba kini balada bro ba kani company kawanang ni kanyon ben ba yau duk usuk don ki benta ka ba kini ki bri gu jongki ki shongwai lani ki shong basa ha kini ki ying jongi ha kini ki ying jongi trasnong jongi bat ya ka bai wai kim ai henry ki pet la ka pet don ki bala sha san phone rupo wajar sha pisa tang na manta ba ai yingi gini hare ba kut kemut kimyo watang stengkaru don ki ba wan trai bala ba kini ki ai bala ban trai kenro iba san pho wajar iba silak iba arlak te na kali ang jongki kemut ya pisa kimsiu dan gini ki ba anda ki lalik pan ki ale ban khnyat ong ba ya kani ka kam ngim tba na marla ai la pa trai pi di ki so kontraktor ki ba ha ba kut kishu sa kalongo pajba abakut kisudu no ya kata ka bebela ka jongki bat kai bangilap na langba kani company ka baisna ya nu surok na nong ston siapo wakaji ka bapoi so wakaji kai ka bang susi kalong ba kile ya ki kam ki ba sniu ki bonra ba persniu dur ya ki imlang salang ka jongiru haba ki i begini pajba ki bon pan ya ka hok ka jongki mo ya ka baitre ka jongki ya ka pisa ka bari hok ban yo maki kile kumno kisna da ki butu mo poi kiwan berngem bersit ya gini ki pajba ki jungi ki ong pej kiwan ban pendik yangi wan pan pisa nangi pej mentala sak thang ki kali jungi lada phi pendik yangi kumni ngim man se menta ngin ah ka ain ban ngin keno ya phi ba thang kali ma phi te bunu pajba menta urit uria ha kani ka ki bedai kam mar gini ki company menta ki la ong ba imat ba kini ki company ki thang hi ya gini ki kali tang ban penting lani ban harash ban penting ya kini ki pajba ba kinuman su ban pan ya kapisa ya ka hok ka jongki te kani ka jing yo i ka jongi basa ka wairu kani company am haba kawan tre yang ni imat ka jing suki ka kam jongki hi tang ban wanra ban aidao ka sarkar ba balai ki suki ki penthang hi ki kali ki jongki kani ka jing thang kali jongki ka pen i ba ngi ki khasi ngi ki pajba nom ston ngamut ba ni long communal te kani karkom ka butu ka ba kini ki company ka le kani ka jingle ka jongki kawan ra ya ke ga basniu ya ka nam ka burum jongi ki pajba jonganong stoinro katkum ka jinglap ka jongi namar balai tang nam ta ka jing onong ka jongki
ki wan le hi maki ki buitu tang banyak nong maki menta ki wan ra ya ka kubor sa bar jo ka jala bat sa ki pai ba mo jo ka ni ka jaka ka jungi bangi dei ki komunal balong ni persya dakar hadai kat kum ka jing lap ka jungi nadu pasrang ni sudok undon ka jing wit undon ka jing mo na ki pai ba ki trai stom ki don ki ba wan penhap mau wan banira penhap siap ki don ki wan trai balas ni mo ha ka ni ka jaka rai hilap ba babun kumut na kaliang ka jongki kumut ba kinyon ba ni pai ba kisim ka bu ya ka jing sisur sidu jong pai ba Mray ya kabay, ya kata bay tray, ya kabay mar bagi panhabru ki maisu. Kalipan ya kahok ru, kisnada ki butu ban penting ko tempan ni pai ba kenang bagi kierno, penting manit tempan ya kahok ka jongki. Teka kubor no so ban ai menta. Bisa ya ki pai ba baro ko jongani ka jala. Tang isgo ban usiar ba ka jingwan jong ini company. Mo ka jingwan jongki ban ai development. Kumolong menta ngilap ya kan ni company menta. Ni so ban ong ba kam ton jingmut ban ai ingi ka development ka babaharu. Handai kata ka jingwan juga development golong ba banwan yuroj banyon lani ban le ben ya uduk usuk mo ban sim ka bu ya unong balai sisgi ban le ben ya ki ban ngat ya ki an ki ba fer tang na mata ka ji onong ka jung simet dengan sengo ban ong ban sna ta ka development ban ai kata sarkar ingi kata development ban sna wa dia ka beneng ni ka partai ru ngaso ban ong ba kam don jingmut kata ladang wan ai ingi kata development ka bakat ka beneng kat kata development ka babahan rei ngisha yuroj no ya ki hok ki jongi mo ngisha yuroj ngisha leben ban ladang ipan ya ka hok ru kamut nakaliang ngajongki ki pengat yang ya ki jingkenok ki ba fer ngasno ba tangita hi ku